Hynrei haba nga wan shane mynta, nga dap da ka jingsngewkhia bad ka jinglung ka mynsiem ban peit ïa ki nongshong shnong, la dei naduh ki nongrep, la dei naduh ki briew kiba trei ïa ki kam tih dewïong. Mynne haba ïohsngew ïa ki khana, ka pynpang ïa ka dohnud ka jong nga. Ngi ong ba ngi long trai. Ngi don kita ki freedom fighter mynshuwa mo. Kum u Kiar Nongbah, uba la ïakhun na ka bynta ka jinglaitluid ka jong phi iwei pa iwei bad ka jong nga ruh. Nga kwah ban kylli ïa phi, hato ngi la laitluid shisha, trai? Hato ngi la laitluid shisha? Kaei kaba teh mraw ïa ngi? Kaei kaba teh mraw ïa nga bad ïa phi, paidbah ba ïeit? Lada kine ki khlawait jong ka ri kiba la ïakhun na ka bynta ka jinglaitluid jong nga bad jong phi, hynrei ki don pat kiba teh mraw ïa nga bad ïa phi, lano te ngin laitluid? Hato phi kwah ba kine ki khun ki kti ma ki ruh kin shah teh mraw? Ne ngi kwah ïa ki ba kin laitluid? Paidbah ba ïeit, ngi long trai, ngi ong ba ngi long trai ïa ka khyndew ka shyiap ha kane ka jylla. Hynrei ban tih dewïong ngim ïoh. U trai shnong jong kane ka dong ka thaiñ uba kam ba ngi dei ki trai khyndew, ki trai jong ka khyndew ka shyiap, hynrei ngim ïoh ban tih ïa uta u marpoh khyndew. Hynrei u doh ïam, u doh pnat, u poi wir, u poi hap, uba wan na kiwei pat ki jylla, u lah ban pynïaid ïa ki kam khaïi simen ha kane lane ïa ki simen plant ha kane ka dong ka thaiñ ka jong phi. Haba nga kren ïa kane ngam mut ban wan ong ban wanrah ïa kata ka jingïapher jaitbynriew. Hynrei ka jingmut ka jong nga long ban kylli ïa phi, balei ngi dang long mraw? Balei kine kiba nabar ki wan ban kjit ïa ka spah ka phew kaba ki longshuwa manshuwa ki la ai ïa nga bad ïa phi? Ki longshuwa manshuwa, ka snam jong ki ka la phei. Ki la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jinglaitluid ka jong nga bad ka jong phi. Hato ka snam kaba tud ka jong ki kan shu long lehnohei ba ngin ai ki briew kiba nabar ban wan kjit ïa ka spah ka phew jong ka mei ka mariang kaba don ha ka jylla ka jong ngi? Hato phi shu kheiñ ba kane ka snam kaba lyngkir ha madan kan shu tyrkhong noh? Paidbah ba ïeit, nga kwah ba phin kylli ïa lade ruh. Hato ngi long ne em kiba laitluid haba ngin jied ïa ki nongmihkhmat? Hato don ne em kiba byrngem? Hato don ne em kiba pyntieng, kiba pynsmiej? Ka jingim bad ka jingïap kam shong ha ki kti jong u briew, ka shong ha ka kti ka jong U Blei. Phin ym dei ban ailad ba uno uno u riew shimet. Phin ym dei ban ailad ba kano kano ka kynhun kan pyntieng, kan pynsmiej ïa phi haba jied ïa kino kino ki nongïalam. Kynmaw, haba u Woh Kiar Nongbah u ïakhun ban ïoh ïa ka jinglaitluid, um ïakhun tang na ka bynta uwei arngut, hynrei u ïakhun na ka bynta jong phi baroh. Haba jied ïa ki nongïalam, kynmaw, lada dei ban teh ki briew, ïoh teh ka pisa, ïoh teh mraw ka pisa. Ngam tip kumno ka long, hynrei nga ngeit skhem ba hangne ka shnong kam long kumta. Hynrei nga shu kwah ban kyntu ïa phi paidbah ba ïeit. Mynta ka por election, lada wan ka por election lashai, kin wan ai ïa phi 500, kin wan ai ïa phi 1000. Kin pynbieit, kin ktik ïa phi ruh na ba smiej. Kin ong shim kane ka bai dawai, shim kane ka bai kot. Hato donkam bai dawai tang shisien 5 snem? Hato phi donkam bai kot tang shisien 5 snem? Paidbah ba ïeit, ngam tip katno ki siew sha kane ka thaiñ. Ngam tip lada ka long ne kam long kumta. Nga ngeit skhem ba kan ym long kumta, hynrei lada dei ba ka jia long ruh, kynmaw, paidbah ba ïeit, ïa phi la kha sha ka sla pyrthei lyngba ka jar ksiar jong ka kmie, bad lyngba u symbai u rnai jong u kpa. Kynmaw ba ym shym la kha ïa phi sha ka pyrthei ba phin die ïa ka rynïeng ka rynïok tang ha ka 500 ka 1000. Wat nym die ïa ka pateng bynriew kaban wan tang da ka 500 ka 1000. Ka vote ka jong phi kam dei kaba phi vote tang ïa lade, phi vote ruh na ka bynta kitei ki khun ki kti kiba don hangtei mynta. Paidbah ba ïeit, lada ki wan ban thwit ïa phi ha ka dor kaba 5000, 5000 nga tharai ka la heh. Ha ka dor kaba 500, ha ka dor kaba 1000, nga tharai u syiar ki dang die 3000, 4000 lane 2000, 3000. U sniang ki dang die 15, 20 hajar. Lada ïa u paidbah thied 500, 500, 1000, da khang rem dor u sniang ban ïa u briew. Kata kam dei ka jingpoh dor ka jong ngi ki khun bynriew jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada don mano mano ba wan thied ïa phi, kynmaw ban ong ïa ki ba ïa nga la kha sha kane ka pyrthei hadien ka burom ka ijot ba ngan ym die ïa ka longrynïeng ka marynïeng ka bud ka jong nga tang da kane ka pisa ka phi la ai ïa nga. Kynmaw ba phim donkam bai dawai tang shisien san snem. Kynmaw ba phim donkam ïa ka bai kot tang shisien san snem. Mynta ha kane ka dong ka thaiñ ban rep ban riang ruh, ban die ki mar rep ki mar riang ruh ngim lah dor ban die ki mar rep ki mar riang. Ban tih dewïong ruh ym shah. Ban trei kino kino ki kam ruh ngim ïoh. Ki ong kata ka roi ka par, kiba nang roi te ki nang roi, kiba par te ki nang par. Kiba riewspah ki nang riewspah, kiba duk ki nang duk. Paidbah ba ïeit, lano te kane kan sdang ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka shong ha nga bad ha phi. Nga tip skhem ba i Doctor Ricky i jop ruh na kane ka shnong ha kane ka MP election kaba la dep, lada ngam bakla. Kaei ka jingkwah jong i Doctor Ricky? Hooid, ngi dei ban ai ka jingsngap kti na ka bynta kata. Kynmaw ba i Doctor Ricky ha lade i shimet nga ju ong ba u dei u kynthem u kynjai, u tiew pathai khubor. Namar ynda la leit noh ma ka nangne ka sla pyrthei, ka nam jong i ka ïaineh haduh mynta. Kaei ka jingkwah jong i Doctor Ricky ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid na kane ka jylla? Ngi ong naduh ba sdang, paidbah ba ïeit, ngim lah ban ai pisa namar ngi tip skhem ba phim dei ki mar ki mata. Ngi kwah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, hynrei U Blei u la shim noh ïa i na ngi. Ha lade shimet ngam lah ban sngewthuh ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Tangba kane ka pynskhem ba U Blei u long U Trai jong kiei kiei baroh, la buhrieh noh na ka jingshemphang jong u khun bynriew ban ym sngewthuh ïa ka saiñdur ka jong U Blei, namar lada ngi sngewthuh ïa ka saiñdur ka jong U Blei, ngim dei shuh ki briew, hynrei ngi la dei U Blei. Namar kane ka daw ka pynpaw ba U Blei u long uba khraw na kiba khraw, bad ngi dang dei tang ki briew. U Blei u don la ka jong ka saiñdur. Hynrei paidbah ba ïeit, nga kwah kein ban kylli ïa phi, lada ka jingkwah jong i Doctor Ricky ka long ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, hynrei im shym la lah ban pyndep namar U Blei u la shim noh ïa i, hato phim sngewdei ba kane ka lyngkor kan hap ha ka tyrpeng ka jong nga bad ka jong phi? Ngin pynurlong ïa kane ka jingthrang. Balei ngi ong ba ka party VPP ka long kaba pher? Ngim ong ba ka party ka jong kiwei ka long kaba sniew, kata phi hap ban shong ma phi ban rai. Hynrei ka party jong ngi ka long kaba pher. Mynba dang sdang ïa kane ka party, paidbah ba ïeit, lada don kito kiba shong ha ïing kiba dang khun rit, ba dang hap dang shet dang tiew, hap dang ai bam dang ai dih, ba ïa phi baroh kiba don hangne ruh. Hapoh ba sdang ïa kane ka party ha u snem 2023, nga la khlem kyrshan ïa ka party VPP ha u snem 2023, ngan kren shai. Hynrei haba ka party ka wan ban pynsngewthuh bad ban pynshai, nga sdang ban shai hadien ka 2023. Ka jingmut jong nga ka long ba la don ma kane, lada phi la kyrshan ma kane ïa kiwei kiwei ki party kine ki snem kiba la dep, kam pher. Hynrei ngin sdang mynta kein ïa kane ka, ngin sdang biang mynta kein ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka party ba ngin pyndep, ba ngin pynurlong ïa kata ka jingthrang ka jingangnud jong Doctor Ricky. Paidbah ba ïeit, nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane khyndiat. Mynshem snem, mynba i Doctor Ricky i dang don ha kane ka sla pyrthei, i la phah ïa nga ban leit shapoh Bihar, hapoh Nalanda University, ban ïakren, ban ïatai, ban ïather, ban ïaphylliew jingmut bad 10 tylli ki ri halor ka roi ka par sha ki thaiñ nongkyndong. Ha kata ka program, ha kata ka session, da miet ha ka por ba ngi dei ban bam, nga ïoh ban ïashongkai bad uwei u briew ba wan napoh Philippines bad arngut kiba napoh Japan. Nga ong ba utei u rangbah uba kren mynne mynstep u dei u MP jong ngi napoh ka Shillong constituency, bad u jop ïa ka election khlem ka pisa. Kim lah ban ngeit. Kim lah ban ngeit. Namar ki ong ba ha Philippines kumno, haba tang ka mayor election ruh ki pynlut haduh 14 klur. Kumno phi lah ban jop kat ïa ka MP election khlem pynlut wat tang shi naiar? Kane ym dei namar ka daw jong Doctor Ricky, kane ka dei namar ka daw ka jong phi iwei pa iwei ba phi la shaniah skhem ba kynmaw ba kane ka nam ka burom. Mynta kiwei ki shnong ki thaw, kiwei ki dong ki thaiñ, kiwei ki jylla ki phai khmat sha ka VPP bad sha ka jylla ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban kylli ïa phi ruh. Balei ngi hap ban dang long mraw? Lada don kino kino ki nongmihkhmat na ka sorkar kiba ong ba ngin ym wanrah ïa kino kino ki kam pynroi ha kane ka shnong namar ba phi bud ïa ka VPP, ong ïa ki kumne. Nga kwah ba phin tip, lada phi thiah petrol, ka dor ka jong ka petrol mynta ka dei 102 tyngka. 13 tyngka ka leit sha ka sorkar kum official kum ka tax. Kato ka pisa ka sorkar ka wan ai ïa ka roi ka par, ym dei ba sei na pla jong ki MLA, ym dei ba sei na ka pla jong ka sorkar, ym dei ba sei na ka pla jong Chief Minister, nga mut ong. Hynrei ka dei ka pisa ka jong u paidbah. Mynta phin leit bam ha ki restaurant kiba heh ruh phi hap ban siew tax. Lada phi theh petrol ruh hap ban siew tax. Lada ki wan ban byrngem ïa phi ban ong ba ngin ym wanrah ïa ki kam pynroi ha kane ka shnong namar ba phim bud ïa ka VPP, ong ïa ki wat nym wan khrong tax shuh na ngi. Ma kato ka dei ka hok ka jong ngi. Mynta pat haba ngi ïohi kiba kiew ki dei beit tang ki nongkyrshan jong ki MLA. Kata kam dei ka rukom synshar jong ka party VPP lane kata kam dei ka rukom pyrkhat jong ka VPP. I Bah Bright im dei MLA tang jong ki nongkyrshan jong ka VPP, hynrei i dei MLA jong ka Mawlai constituency, wat ïa kita ki bym kyrshan ruh. Paidbah ba ïeit, phin ym dei ban tieng, phin ym dei ban smit. Balei ngi hap ban dang leit sha ki MLA ban leit pan bai dawai, ban leit pan bai kot? Katkum ka CAG report, katkum ka CAG report, ki hospital sorkar ki duna dawai naduh 63 haduh 76%. Kaba mut, peit ïa phi ong ka khynnah Chapnoi ka shu wan balang. Ym dei ho. Lyngba ka CAG report ka ong ba ki CHC, ki PHC kim don ïa ki dawai 63 haduh 76%. Leit ma phi mynta ha CHC, PHC, da phi leit hapoh Civil Hospital ruh bun sien da ki ai dawai ki doktor ban ong ban leit shim dawai, kin ym don dawai, phi hap thied nabar. Dei ne ym dei? Dei ne ym dei? Te ka sorkar ka lah ban ong ban wanrah ïa kata ka roi ka par haduh katta katta, balei kam pynbiang ïa ka jaka sumar? Phi leit thiah ha Civil Hospital, ka jaka thiah ruh duna, hap thiah ha madan. Balei? Paidbah ba ïeit, phi hap ban sngewthuh ïa ka daw. Mynta ynda la duna ka jaka thiah hapoh ki hospital sorkar, phi hap ban leit thiah ha hospital private. Nalor ba nga wan lypa na ka ïing kaba duk kaba kyrduh, ka mar rep ruh ngim lah ban die ka dor kaba bit kaba biang, ba u long ruh kim shah ban tih, mynta ki cement plant ruh ki kjit na ngi, da kaei ngin siew bai dawai? Dei kane ka rukom kein ba ngi hap ban long mraw jong ki MLA ban ong, ban sngewbha ban ai bai dawai. Bad kin ym pynbha ïa ka jaka sumar namar ba balei? Lada la pynbha ïa ka jaka sumar, ngi ngin ym long shuh ki mraw jong ki MLA. Paidbah ba ïeit, ki jaka pule. Mynta phin da peit, haba ïadei bad kane ka PGI ranking kaba thymmai, kaba pyni, haba ïadei bad ka jaka pule, ka jaka dangle, ngi long kaba khatduh na kiba khatduh. Mynshem snem nga dang wan sha Bihar, haba nga peit nga ong ani ka pangnud, hausi nga lehraiñ mynta ba ka Meghalaya ka dei kaba khatduh na kiba khatduh. Mynshuwa ka Meghalaya la tip kum kata ka educational hub, ba na kiwei kiwei ki jylla ki wan ban pule hangne, mynta ngi sang ban khuslai. Paidbah ba ïeit, ki don kiba ong ba kane ka ranking ka long kumne namar ba ka don kane kane ka jingeh, ngim lah ban len, ki don kita ki jingeh. Hynrei phi hap ban kylli hato kita ki jingeh ki don tang ha jylla Meghalaya? Hato phi la peit ha Gujarat ka long kumno? Hato phi la peit ha kiwei ki jylla ka long kumno? Hato kata ka jingeh ka don ha jylla Meghalaya namar ba ngi ha, dei ma kata ka daw ba ngi sa don ba khatduh na kiba khatduh? Ki paidbah kim kwah ïa ka daw, ki paidbah ki kwah kumno ba ngin pynbha ïa ka pule dangle. Mynta lada la phah, lada la pynnang, la pynstad ïa ki khun ki kti, kaba sngewsih ka long. Nga tharai khamtam eh na kane ka thaiñ ka jong phi, ynda phi la ïoh ïa ki khun ki kti, ynda ki la pyndep ïa ka jing, ynda ki la sdang ban pule, phi kwah ïa ki khun ban pyndep ïa ka jingpule. Don teng teng ki kmie ki kpa ki shim da ka rong ban pynnang, ban pynstad ïa ki khun ki kti. Hynrei kaba khatduh kim ïoh kam. Haba nga ong kumta ngam mut ban ong ba baroh ki lah ban ïoh kam sorkar lut, eh. Lada ka wan ka VPP lashai ka bor, ngin ym lah ban ai kam sorkar lut ïa baroh. Hynrei ka jingmut jong nga ka long balei ka pyrla ka noh shiliang. Balei ka pyrla ka noh shiliang? Paidbah ba ïeit, ha kat kane ka jingwan jong ka roi ka par, ki ong ba ka jylla jong ngi ka kiew. Ka kiew ka jylla ka jong ngi, ka economy jong ngi ka kiew, kynmaw ba ka jylla jong ngi ruh ka don ha ka ram, ka shim da ka ram. Ba lada nga ong kumta ngam ong ba ka ram ka long kaba sniew. Ngam mut ban ong lada ngi wan ma ngi lashai ngin ym shim ram shuh, em, ngi ruh ngi hap ban shim ram. Nga kwah tang ba phin ïa tip. Ka ram jong ka jylla jong ngi ka dei 32,000 klur. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban kylli ïa phi. Khamtam ma ngi ba wan na ka diang, na ka shnong, na ki thaiñ nongkyndong, ïa lade ruh nga wan na Mawkynrew, hooid nga sah hapoh Pynthor. Tang ba ngi sngewthuh katno ka jingkhia lada ngi shim ïa ka ram namar ngi hap siew sut. Dei ne em dei? Ka sut ba ka jylla ka hap ban siew ha ka shi snem ka dei 1540 klur. Kata dei ka sut. Ha ka shi bnai ka long 128 klur. Ha ka shi sngi ka mut 4 klur 20 lak. Kata ka dei tang ka sut ba ngi hap ban siew. Hynrei paidbah ba ïeit, nga ong ba lada ngi shim ram kam long, kam dei te kaba sniew. Hynrei ngi hap ban peit haei ngi pynlut ïa kane ka ram. Mynta la don kano kano ka jingtei, mynta ka don kawei ka jingtei hapoh Polo, la dep shna mynta la shi snem. Ki pynlut 10,000 lak ban shna ïa kata ka building. Hynrei mynta la shi snem ka khlem ïaid kam. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban shu kyntu ïa phi kawei ba sngewbha ba ngi dei ban skhem ka nongrim ban kyrshan ïa ka party ka jong ngi. Bad kynmaw, nga kwah ban pynkut da kane. Mynta ki ïakren ki ong ba ka MP election kan wan. I Doctor Ricky i la leit noh. Mynta kine kiba don ha ka liang ka sorkar bad kiwei kiwei ki party ki ïaroh ïa i Doctor Ricky. Mynshuwa ki ong ba i Doctor Ricky in leh aïu, in leh shu ktah sohot bad in leh ktah maw. Hynrei mynta ki ïaroh ïa i. Ki ong ba kum ma i te ym don shuh ha ka pyrthei. Don lei lei kiwei ki party kiba ong lada ngi pynïeng kyrtong ngi hap ban pynïeng kiba don ïa ka jingsyriem kum i Doctor Ricky. Tang ba ki ong kaba sngewsih pat ka long ba une u kyrtong ba thymmai jong ka party, u Doctor Batskhem, um bha kumba bha u Doctor Ricky. Um don ïa ka jinglong kumba don jinglong i Doctor Ricky. Paidbah ba ïeit, lada phi don khun 10 ngut, hato baroh 10 ngut ki khun ki lah ban don ïa kajuh ka jinglong? Lada don ma kane ki khun synrap ar ngut ruh kin ym lah ban don ïa kajuh ka jinglong. Nga kwah ban pynthikna ïa phi kawei. I Doctor Ricky in ïapher na i Doctor Batskhem, bad i Doctor Batskhem in ïapher na i Doctor Ricky. Hynrei kin ym ïapher ha ka nongrim kaba ki don. Ki ïeng skhem halor ka nongrim ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba suba. Paidbah ba ïeit, ka shong ha nga bad ha phi. Wat nym die tad doi lada die kumba die, kumba shad, kumba thied ki paidbah ïa u ktung. Ngin ym dei ban ailad, ngi dei ban pynskhem, ngi dei ban jied da kata ka jingshai ka jong ngi. Bad kynmaw ba kane ka MP election kaban wan, ngi dei ban ai ka jingjop kaba pura na kane ka shnong bad na kane ka dong ka thaiñ, khnang ba ngin lah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Kyntang ïa wai ha ban pynkut paidbah ba ïeit. Nga kwah ban ai khublei ïa phi na ka bynta ka jingwan sngew, ka jingwan sngap ka jong phi ïa ka jingpynshai ka jong ngi. Khublei shibun. Ngin ym lah ban pynbor ïa phi ban kyrshan ïa ngi. Ngin ym lah ban thied ïa phi namar kata kam dei ka nongrim ka jong ngi. Hynrei ngi shu pynshai ïa phi ba ngi ngeit skhem ba phin sngew, ba phin sngap. Bad haba phi thep ïa ka vote, ym dei ba phi thep tang ïa lade, hynrei phi thep ruh ïa ka pateng bynriew kaban wan, khamtam jong ki khun ki kti ki jong ngi, ki hynmen ki para ki jong ngi. Namar kata ka daw paidbah ba ïeit, ka rai ka shong beit sa tang ha nga bad ha phi. Nga ngeit skhem ba ngin ïoh ban wan phai biang ha kane ka shnong hadien jong ka MP election, ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba pura, kaba skhem. Ym dei tang ba ngin jop kput, hynrei ngin jop lut na kane ka shnong ha kane ka MP election kaban wan. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ha U Trai. Khublei shibun Bah Khraw Pyrkhat ïa ki kyntien bad ki jingpynshai ka jong phi. Bad ha kane ka por, ka por ka la miet, ngin ai syndon ïa kane ka por sha i MLA jong ngi. Kaba nyngkong eh, ka nguh ka dem bad ka burom nga ai sha U Blei Trai Kynrad ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga ai ruh ka jingkhublei ïa u Shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, i Bah Dakhin Kor, iba long ruh u kyrtong jong ka Voice of the People Party ha kane ka election MDC kaba dang shu dep. U la da im shym la poi sha ka thong. Hynrei na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ngi, bad na ka liang ka jong ngi, ngi pynpaw jingsngewnguh na ka bynta kito kiba la don ka jingshaniah kumba 3000, kumba 2000, kiba la ai ka jingkyrshan ïa i. Bad kane ka jingkyrshan kaba phi ai ha kane ka election ka nang ai mynsiem na bynta jong i, na bynta jong i kum ka party, bad ngeit skhem ngin ym kynriah, ngin ïaineh bad ngi kyrmen ba ki por bad ki sngi kiba dang wan, ka jingkyrmen ka don. ha kane ka shnong bad ha kane ka constituency ka jong phi. Nga sngewbha ban ai ruh ka jingkhublei ïa arngut ki nongkren kiba la kren shakhmat, i Bah Dami, iba long president jong ka district jong ka VPP nangne na East Jaintia Hills, iba sngewthuh kham bha ïa ka jingmad ka jingshem ka jong phi kum ki paradong ki parathaiñ jong kane ka district ka jong phi. Bad ngeit skhem ka jingkren ka jong i ka long kaba shai bad kaba ngam donkam ban pynshai na ka liang ka jong nga. Nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa uwei na ki samla uba dei ruh u nongkitkam jong ka party hangtei hapoh Mawkynrew kum u Assistant General Secretary, samla Khraw Pyrkhat Mynsong, ba dep ban ai ka jingkren bad ngeit skhem ka jingkren ka jong u kum u samla, nga sngew ka dei kaba ngi kum ki rangbah kiba la don ïa ki khun ki kti, ka dei ban don ka jingkitkhlieh haba khamtam haba ïadei bad ka synshar ka khadar. Bad ngeit skhem ka jingkren jong kine ki arngut ki nongkren kiba ha khmat ka la shai wat hapdeng jong ka jingdum jong kane ka miet ha kane ka jingïalang. Bad kam da donkam ïa nga ba ngan pynshai shuh shibun kiei kiei. Hynrei ki don katto katne kiba na ka liang ka jong nga nga kwah ban ïa sam lem hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. Nga ai ruh ka jingkhublei ïa ki MDC ba ïeit jong ngi, naduh i Bah Jam Shaphrang, iba long u MDC nangtei napoh War Jaintia, nangta i Kong Dewi Tongper, iba dei ka MDC nangtei napoh Narpuh, bad kumjuh ruh ki nongïalam jong ka party, ki candidate kiba la ïakhun ha kane ka election kaba la dep, namar ka por ngam lah ban shim ïa ka kyrteng ka jong phi, bad kumjuh ruh ïa i rangbah shnong, uwei na ki samla ba la dep ban pdiang sngewbha hapdeng jong ngi bad ban pdiang sngewbha ïa ngi kum ka party ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka long na ka bynta baroh kiba don hangne, khamtam ki paralok ki jong nga kiba naduh ba sdang jong ka jingïaid lynti ka jong nga hapoh Mawlai, kiba ju don ha syndah syndah ban synran ïa nga bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, bad ngeit skhem ka jingïaid lynti ka jong ngi kam pat kut. Ngin nang ïaid shaphrang bad ka thong ka jong ngi ka long u 2028, ngim dei ban klet ïa kata. Bad ka jingkhublei kaba kham kordor bad kyrpang ka long na ka bynta jong phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Nga sngewkmen ha kane ka por ban poi ban ïuh kjat ha kane ka shnong bad ban tip ha kane ka por kaba mynta, ka dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong nga ruh ban wan ïuh kjat ha kane ka shnong ka jong phi. Hynrei nga sngewkmen namar ka dei kane ka shnong kaba la sei ïa uwei na ki khraw pyrkhat, uwei na ki nongïalam, uwei na ki nongthaw aiñ kiba paw ha kane ka jylla. Bad ngeit skhem lyngba jong u ngam artatien ba ki nongshong shnong jong kane ka shnong kin long ruh kiba don ïa ka bor jabieng bad kiba don ruh ïa ka nongrim kaba skhem. Nga wan khmat jong phi ban ai ruh ka jingkhublei, hooid, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party ha kane ka shnong ka jong phi. Ha ki artylli ki election nga sngewbha ban pynpaw ka jingsngewnguh ba kane ka shnong, kane ka constituency ka la ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa ka Voice of the People Party. Naduh ba sdang ka election kaba nyngkong eh ba ka VPP ka wan ha khmat jong phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong bad hapoh jong kane ka constituency, ka dei ka MP election 2024. Bad ha ka 2024 MP election phi la ai ïa ka jingjop kaba don burom na kane ka shnong, na kane ka constituency. Bad ka dei ka burom ruh ïa ka East bad ka West Jaintia Hills hi baroh ar. Ba na ki hynñiew tylli ki constituency, ka dei ka record ba na kane ka district ka jong phi, East bad West Jaintia Hills, phi la ai ïa ka jingjop kaba don burom na baroh hynñiew tylli ki constituency. Phi la ai ka jingjop kaba don burom ïa u kyrtong ka jong ngi ha kato ka por, i Dr. Ricky A J Syngkon. Bad ngam artatien ba phi la ai ka jingkyrshan ïa i Dr. Ricky A J Syngkon. Phi la ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party ha ka MP election 2024. Ngam artatien ba ym don uta u ban babe haba phi la ai ïa ka vote kaba kordor ka jong phi ha ka Voice of the People Party. Dang ha kine ki khyndiat sngi nga la poi ban leit sha ki ïing ïap briew shatei shapoh Them Ri Bhoi. Bad haba nga la shong ha kata ka ïing ïap briew, ha kata ka lympung lem bad ki paralok na kitei ki dong ki thaiñ shapoh Ri Bhoi, la don uwei u paralok uba nga ithuh bha, uba nga ïeit hi ruh. Hynrei ngim ïadon pat ha kajuh ka party. U don sha kawei pat ka party. Hynrei ngim ïadom, ngi ïeit, ngi ïakren, Bad ha kata ka jingïashong ka jong ngi hata hapoh ïing ïap briew, uta u paralok jong nga u la ong kumne. U ong ka dei ka jingduh kaba khraw na ka bynta jong ngi ban duh noh ïa u MP jong ka Voice of the People Party, i Dr. Ricky A.J. Syngkon. Nga sngap shiphang. Bad hadien katto katne por nga la pynphai ktien ïa u. Nga ong na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ngi kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ngim don ka jingbynnud. Ngi la kyrshan ïa i da ka jingngeit, da ka jingsngewskhem ba in pyndep hok ïa ka kamram. Bad wat ha ka jinglong MP ka jong i, kaba tang hapoh ar snem ka long kaba phylla. Tang hapoh ar snem ka jinglong MP ka jong i, i la ïoh ïa ka jingïeit, i la ïoh ïa ka jingshaniah, ym tang na kiba kyrshan ïa i, bad wat na kita kibym shym la kyrshan ïa i ban ong ba ngi bynnud. Nga la ong ïa uta u paralok jong nga, na ka liang ka jong ngi ngim bynnud, namar ngi la dep ban ai ka jingkyrshan ba ïa ïoh ban pyndep ïa ka kamram kumba la bthah da u paidbah bad ka Voice of the People Party. Ong ka dei hok na bynta jong phi ba phin sahnud bad ba phin bynnud, namar phim shym la ai ïa ka jingkyrshan ïa i Dr. Ricky A.J. Syngkon. Bad nga ong lada kata ka jingong ka jong phi ba phi bynnud ïa une u MP ba ïeit jong ngi, nga ong to bud lang ïa ka nongrim ka jong u bad ai nangne shakhmat ïa ka jingkyrshan ka jong phi tang ha ka Voice of the People Party. Ba ngeit skhem ba ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party, balei ka VPP ka ïoh ïa ka jingshaniah, balei ka VPP ka ïoh ïa ka jingïeit na u paidbah kylleng ka ri. Ka party kaba dang ïaid ka jingïaid lynti ka jong ka tang saw snem shiteng ha ka jingïaid lynti ka jong ka. La seng ïa ka ha u 2021. Ka election kaba nyngkong kaba ngi ïakhun na ki 18 tylli ki constituency ka dei ha u 2023. Ka election kaba ar kaba la pynjop dang ïa ka VPP na ki 32 tylli ki constituency ha u 2024. Bad ka election kaba lai ka dei ka MDC election kaba dang shu dep, ïa kaba ka VPP ka la ïoh ban synshar marwei hapoh Khasi Hills Autonomous District Council. Bad nga sngewthuh ruh pat ïa u paidbah nongshong shnong jong ka Jaintia Hills, ïa kaba ki la sei haduh phra ngut ki MDC na ka Voice of the People Party. Ngam lah ban klet ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ban ïakhun ïa ka MDC election. U la don ki paralok ki jong ngi kiba na kawei pat ka political party kiba la ong bad kiba la da kop ha khmat jong u paidbah, ha khmat jong ka pyrthei ban ong ba ka VPP kan ym lah ban ïoh wat tang shi seat ruh nangne napoh Jaintia Hills. Hynrei nga sngewkmen bad nga sngewnguh ïa phi ki paidbah kiba la shem ba phi lah ban shaniah ha ka Voice of the People Party, ba wat lada ka dang dei ka election kaba nyngkong na ka bynta Jaintia Hills Autonomous District Council, hynrei ngi la kylla long pynban kata kaba don na ka liang pyrshah kaba khlaiñ hangne hapoh Jaintia Hills Autonomous District Council. Bad nga marptieng ba ka jingsei ka jong phi ïa ki phra ngut ki MDC ha kane ka MDC election kaba dang shu dep, nga marptieng kan nang pynkhlaiñ, kan nang ai bor, kan nang ai mynsiem ïa ki nongkyrshan jong Voice of the People Party bad kumjuh ruh pat ban wanrah shuh shuh ïa kita kiwei pat ki bym pat shym la kyrshan ïa ka Voice of the People Party ha kane ka snem kaba dang shu leit. Bad ngeit skhem kin ai ka jingkyrshan ha ka election 2028. Bad ban pynshisha ïa kata, ngi sngewkmen na kane ka por kaba mynta ba ka don kane ka by election. Bad nga marptieng sa shisien pat lyngba kane ka by election ba kane ka dong ka thaiñ ka jong phi sa shisien pat kan ai ka jingkyrshan kaba radbah sa shisien ïa ka Voice of the People Party. Hooid, kumba ong i Bah Dame, kam pat dei ka por ba ngin wan ban ïalap election. Namar ba wat ka Election Commission of India kam pat pynbna ïa ka tarik ba kata ka election shiteng samoi kan long ha kane ka Shillong Parliamentary seat. Hynrei na ka liang ka jong ngi kum ka party ngi la sdang ban ïaid ban pynsngewthuh ïa u paidbah, ban pynshai ïa u paidbah, bad khamtam lei lei ngi wan ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta. Na ka bynta ka daw ba ka Voice of the People Party ka mih madan sa shisien pat ha kane ka kynti kaba mynta. Nga kwah ruh ban pynkynmaw namar ki don shibun ki jingkynthoh ïa ka Voice of the People Party. Ki don ki jingkynthoh kiba nga sngewsarong hapdeng jong ki jingkynthoh jong kita kiba long kiba ïaleh pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Ka jingkynthoh ka jong ki ka long ba ka VPP bad ki nongïalam jong ka VPP, o ki MLA jong ka VPP, o ki MDC jong ka VPP, ki dei tang kita ki nonghala surok. Kata ka dei ka jingkynthoh kaba ngi ïoh na kita kiba ïaleh pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Bad ka dei ka jingshisha ka VPP, namar ba naduh ba sdang ba la seng ïa ka, ka VPP ka la ong ba ka VPP kan dei kata ka party with a difference. Kan dei ka party kaba pher na kiwei pat ki political party kiba la leit noh hashwa. Kiwei ki political party kin mih surok, kin mih ha ïew ha hat, kin kyrkhat, kin hla. Dei tang ha ka por kaba ki donkam ïa phi paidbah. Dei tang ha ka por ba ki donkam ïa ka vote ka jong phi paidbah, kin mih sha madan, sha surok bad ha ïew ha hat ban hla, ban kyrkhat, ban pan ïa ka vote kaba kordor ka jong phi. Hynrei ka Voice of the People Party ka ong, ngi la ong naduh ba sdang ba ka Voice of the People Party kan dei ka party kaban ym kut tang ha ka por election. Hynrei kan dei ka party kaban don ha syndah syndah bad u paidbah. Bad u paidbah ba kap ïa ka Voice of the People Party, ka Voice of the People Party kan long kaba la kloi ban hiar hapoh madan ban ïalam ïa u paidbah. Bad sa shisien pat ka Voice of the People Party kane ka kynti kaba mynta, kumba phi la ïohi, kumba phi la ïohsngew. Bad ha kane ka por kaba mynta ngi don ha kane ka shnong ka jong phi. Bad ngi wan ban ong, ale ngin ïatrei lang bad ka Voice of the People Party. Ka VPP ka la pynbna ïa ka jingïakhih pyrshah ïa ka sorkar halor 10 tylli ki mat kiba donkam, kiba ktah ïa nga ïa phi, kiba ktah ïa ki khun ki jong nga ki jong phi, kaba ktah ïa ka lawei ka jong ngi kum ka jaitbynriew, bad kaba ktah ruh khamtam ïa ka pliang ja ka jong nga bad ka jong phi. Ngi wan ka bad jong phi ban ong, ale ngin ïatrei lang bad ka Voice of the People Party. Bad ngi ong, kynmaw, ha ka synshar paidbah, lane kata ba ngi ong ktien phareng ka democracy. Kynmaw, ka kyntien democracy kam dei ka kyntien phareng, ka dei ka kyntien Greek. Ka wan na ar tylli ki ktien Greek, demos bad kratia. Ba lada pynkylla sha ka ktien phareng, ka mut people's power. Ba lada pynkylla sha ka ktien Khasi, ka mut ka bor ka jong u paidbah. Dei namar kata ka daw ka VPP ka wan sha phi kaba long ka bor ka jong u paidbah. Ka VPP ka mih hadien ba ngi sngewthuh ïa ka jingeh ka jong u paidbah. U paidbah ka leng kari, u lynga, u pisa, u kwah ban kren na kiba bun ki mat ki jura kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew, ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ka VPP ka mih ha ka por kaba kum kata. Bad dei namar kata ka daw ngi la buh ïa ka kyrteng ka jong ka party, the Voice of the People Party. Bad kane ka pynkynmaw ïa nga kum uwei na kita kiba la pule ïa ka law, mo? Ba dei ruh uwei na ki nongïasaid aiñ. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei ka maxim kaba don ka jingïadei bad ka jingmih jong ka Voice of the People Party. Bad kata ka dei kaba ngi ong ha ka ktien nongwei, Vox Populi, Vox Dei. Kaba mut, the voice of the people is the voice of God. Ka sur ka jong u paidbah ka dei ka sur ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ngi wan ha khmat jong phi paidbah ban ong, ale sa shisien pat ngin ïa don ryngkat ryngkat bad ka Voice of the People Party. Ka VPP wat lada ha ka election kaba nyngkong ngi sei 18 ngut ki kyrtong ban ïakhun ïa ka MLA election 2023. Bad na ki 18 ngut u paidbah u la ibit ban sei tang saw ngut ki MLA. Hynrei haba u paidbah u la sei, ngi la pyndep hok ïa ka kamram hangtei hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, shabar jong ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad shibun la ki mat ki jura kiba u paidbah u ïakynduh ïa ki jingeh, ka Voice of the People Party ka rah ban pynsngew ha ka sorkar bad ban pynsngew wat ha ka ïing dorbar thaw aiñ. Kum uwei na ki MLA ba u paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai u la ibit ban tynrong ïa nga ïa kane ka lyngkor, ym tang ban kit ïa ka eh ka shon jong ka shnong Mawlai. Hynrei kum ki nong Mawlai ki sngewthuh ruh ba u MLA jong ki un ym kut noh ban kren tang ïa ka jingeh jong ka shnong Mawlai. Hynrei un dei uta u MLA uba sngewthuh ïa ka eh ka shan jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong nga kum u MLA bad kum uwei na ki nongthaw aiñ ha ka ïing dorbar thaw aiñ mynta la 3 snem, ki don shibun ki mat ki jura na kane ka dong ka thaiñ ka jong phi kiba nga la rah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad ïasaid na ka bynta jong phi, ki jingeh kiba phi kum ka jaitbynriew phi ïakynduh kum ka dong ka thaiñ na kane ka jaka ka jong phi. Kata ka dohnud ka jong nga, ngan ïathuh ïa phi. Haba nga ïohi ba ki paralok ki parasnam ki jong nga na kane ka dong ka thaiñ ki shah leh beiñ, ki shah leh khoh, khamtam lei lei ha kita kiba wan na shabar na kane ka ri kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Ngam lah ban klet ha kawei na ki jingïakhih pyrshah ïa kawei na ka cement factory Nangthied na ka shnong ka jong Kong Devi bad ka pynpait ïa ka mynsiem ka jong nga. Bad nga ong ba lada katu ka jingjia ka jia hapoh ka shnong ba ïeit ka jong nga hapoh Mawlai, la ïa Umsnam. Lada dei ba ka jia hapoh ka shnong ka jong nga hapoh Mawlai, la ïa Umsnam. Namar ngam lah ban peit haba nga ïohi ba kumno kita ki nongwei ki nongar kin ïa donbor ban kren da ka ktien sih ktien saw ïa ki paralok ki parasnam ki jong ngi. Bad ym tang kata, wat ban pyndonkam ïa ki bor jong ka aiñ bad ha kajuh ka rukom ban tied, ban bom, ban shoh. Lada ka kut noh tang kata ruh u biang, tang ïa u shynrang. Hynrei nga ïohi ba kumno ba ki bor jong ka aiñ ki pyndonkam ïa u lathi wat ban bom ïa ki longkmie ha katu ka jingïakhih, ka pyndong ïa nga. Bad dei namar kata ka daw paidbah nga ong, ka Voice of the People Party ka sngewthuh ïa ka eh ka shan bad ïa ka jingmad ka jong u paidbah. Ngi pyrshang ka la ka dia, wat lada ngi don tang saw ngut, ngi don hapoh ka opposition. Bad ha ka opposition ruh ngi dei kata ka opposition party kaba shah ñion duh na baroh. Hynrei wat la katta paidbah, ngim smiej bad ngim tieng ban kren ïa ki mat kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei balei ka Voice of the People Party ha kane ka kynti kaba mynta ka rai ban mih madan sa shisien ban ong halor kine ki mat jingïakhih kiba ngin kwah ban pynsngew ïa ka sorkar, ym shuh da ka jingthoh ka jingtar. Namar ngi la dep ban kren ha ka ïing dorbar thaw aiñ ïa kiba bun ïa ki mat ki jura kiba ngi rah mynta. Ngi la dep ban phah ïa ki jingthoh sha ka sorkar. Hynrei kiba bun sien ka sorkar kam pynsngap ïa kaei kaba ngi rah. Dei namar kata ka daw ngi ong ka la dei ka por ban leit phai biang sha u paidbah. Namar ka bor ka shong ha u paidbah, wat lada ngi don tang saw ngut ki MLA. Hynrei ba u paidbah u don